Chiều nomor lai spa lai pupra. Lai spa lai pupra. Wan baru ku henben ku para. Wan yaro jini seba jimpa. Kakatang ukpa badokon badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jung try jing you Jesus Christ bad gajing e sem Bakhuid kindon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Ngin penbab no try nak banta kilat kilet kitam kiduna kijungi hagane kelemat. Nang mau try un pedang hun ya kijung trua kibangi trua hagane ke step kam tame kane kamas ke Bakhuid baro ke jingtmu ke bangi wanra kemaru Jesu kilong kita ke Bakhuid hakmaru try badot penurlong yuki ha ke jing em ke jingi te komta da ke jing susi jingi lagi jong ki pop bad ke jing kloi ke jingi ban kala ke bamot to ke ngin penmab no try da ke bang ya duai lang ngapla beton bor baro pada pi ko hanmen ko para bang ala pop sibun da gijing perkat da kitin da kikam da gijing leklet da gijing le palachanga da gijing le palachanga da gijing le palat pakraw e changa namar katang akarpad kamaria Bakhuid kabaisa kate soti ya kyangel bat kirikut pada pi ko hanmen ko para banduwai na kabanta changa how try ublay chungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop chungi onya lamingi sha kachung em bom jukut. Amen. Try can rat go play is yangi. Try can rat go play is yangi. Christo man go Christo rap go nam penim changi penim yangi. Try can rat go play is yangi. Try can rat go play is yangi. Christo man go Christo rap go nam
duai giduai na kebenca I jesial hujan barake ya kesngi kha kejungi mata kesngi ngai I hable track and rad ba unang kerku kerdo yu da kejing kot kejing khia unang he nang san ha kejing te bru kejing te blay ha kejing nang kejing start kumjurung giduai na kebenca ki mensem ki balak lat no kamtam kamensim jong I Stephen Wisely renga Loben Dro Jala Karbhi Philo Siban Henyauta Supriya Yang Rai Berkum Juru Nagamantau Elius Shangoy Uba Nagabalang Snong Mawkhlam Balaklat No Giduai Boblay Trikan Rad Unai Yekine Baro Kimensim Kajung Jothaj Bom Jukut Hakima Kajung U Kerpange Giduai Nagbanta Kimensim Elius Kumjuru Nagbanta Kaying Kasem Kajung U Topen ki ya kamon jong kirunge jong me ngi karpat ko try bada ka bawat kam shidham yaw so jong ka kamblei jong me kin shem kam karhai ya kiso bapen khia jong ka jing isnei jong me daw try jing yu jisu kres u kon jong me ube imat basan sha rengkat bad me ha ga jing along ka way jong men sem Bakhuid way blay jinam la jinam amen Kajing pula na kitab Daniel no tulipa. Ha kitab Sngi usim Belshazzar ula pelong kajing kawai kabakrau. Na kabata Shia jarmut na kibakrau bateri jamu. Bat ula diwan hakmat kita Shia jarmut. Belshazzar enda ulamat ya kawan. Ula ai hukum banwanra ya kikuri ksiar bar kuri rupa kiba unabu khatsar ukpa jong wakun rup naka temple ha Jerusalem. Kenang ba usim bat ki bakra batri jong ki tengah jong bat ki tengah clear jong kindup yadi naki. Te kilawan ra ya kuri ksiar bat ki kuri rupa ya ki bala kurup naka temple kaying jong ublay ha Jerusalem. Bat usim bat ki bakra batri jong ki tengah jong bat ki tengah clear jong kliadi naki kliadi ya kawan bat klero ya ki play ki ba dakak siar bat karupa da karnong da unar da uding ba da umau markumta kila shimpria markumta hi ki shimpria jongki jongka tibru kila pau bat kila tho halor ka astor jong ka konro jong ka yingsim hamar persya ka ding penyang syarat bat husim ulayai ya kasta kakti kabala dang katpa kadang tho tusim ulah thangyong ngan bat kijing perkhat jong u kila pentrim ya u kidi khotmet jong u kila tulot yar bat ki khoseu jong u kila kerbe te ulawan yalam ya Daniel hakmat usim ula ong hau Daniel pidai uta Daniel wene kikoidi na Juda ya uba usim ukpa jonga ulawan yalam na Juda ngalaya sngau shepang jongpi ba kamal sim jong kiblai Bakhuid badon hapi badba ya kajing shai bad kajing shampang bad kajing start bajanai la syam hapi ngale snow bapilanang ban ai ya kijimut badban batai ya kijing tikumta lada phinamat pule ya kan kajing tho badban ya thu hanga ya kajimut jongka an sapan kup ya phi da kajan basaus yang bad phinsa deng da ukunjrik siar saudong urendang jongpi bad phinsa long unong sinsyar haka kerdan balai haka hima te
te udang Daniel ula jubab hakamat usim I kijing ai sungubha jongpi kin sa bat pi bat to ai ya kabainong jongpi ha uwei pat lajar kata ngan pule ya kajing tho haus im bat ngan ya thu ha u ya kajimut Pilapan kraw ya lade persya ya utrai habat kabneng bat ya ki khuri jongka ying jong u lawan ra akhmat jongpi bat ma phi bat ki bakhra bat ri jongpi ki tengah jongpi bat ki tia clear jongpi phile di wan naki bat phile ya ro ya ki blai ki ba da kurupa bat kaksiar da karnong da unar da uding bat da umau ki bom yo I ne yo sneu ne tip ai re uta ya uta ublei babat hakakti ya kamen sim jongpi bat ubatip ya jingle jongpi pim shem burom satya tenak mat jong u la pha ya kati jongpi bat ya kane kajing tho la tho bat kane kalong kajing tho bala tho mene tekel bat parsin bat kane kadai kajimut jongka mene ublei lanyau yakisngi jongka hima jongpi bat ulapan kut yaka tekel ya phi la theu katarajur bat lashem papi duna peres yakihima jongpi lapya bat la ai hakimit bat haki persia kakten jong utrai Isongo iau play. Umban ruspa safusa. Ruspa safusa. Dekat balai. Dekat balai. Batu duai barabor bapin yo jingklain bad ban yang akmadu kunu breu Haleluya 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 Utrai dan rengkat bat pi Engkau berfiru. Kai jingpule na gospel Bakhuid kat kom o Lukas Kabram hame Kutsai. Hakata kapor ujisu long hala kisenran kin kem yapi but kin leben lekho yapi but kin it yapi ha kisinokok but kipatok but ensa patom yapi hakmat kisem but kilat na kabanta ka kerteng jonga kane kamdei ka kabu na kabanta jungpi banyang saki namar kata torai hala kidanut but kuslai lepa kumno banjubab naba ngan sa ayapi ya kajing penakten but kajing start ya kiba en uno na ginongshun jongpi bala ban aireng
ne ban ya pen yania en sa ai no en sa IT no ya phi wat da ki kmi ki pa bat ki handman ki para ki kor ki jaj ki lok ki jor bat ya kito kato kanengot na phi kin penyap phin sa sha isi habaro na kabanta ka kerteng jonga Henry wat wei unyukle jong phi an du a da ka jing ya sha jong phi phin sa yo yala ka jing em ka gospel try Kachingira eme ka Chris. ban yang sakhi ya ga jing shisha kamlong ka basuk ngetip ba kalong ka ba Henry lada ngiyeng ya ga jing shisha kawan ra jing mentoy ya ga jing em ga jingi lada mangi ngi em ga jing em ka babha hapadeng ga jing hapadeng ga jing sha sutom hapadeng ga jing pensoi jong ga jing em ga jingi mentoy hi mangi kip em ga jing em ka babha Hakane kasngi lang ba ka gospel u Jisu u khot wer yang a ba de phi ban le yakane u Jisu lai thu pa yang a ba de phi ki ba nge u ki bala shim ka rai ban long kinong but ki jung u ban yeng sakhi na ka banta ka karteng ki jung u uong lang ba ka gospel ba mata kasngi kin kem ya phi kin le ben le kho ya phi Baro kine yole se le daki kimi ki pa ki jungpi ki hanman ki para ki jungpi ki kor ki jat ki jungpi kin penyap ya phi kin isi ya phi nag banta ka karteng ki junga kane ka bau Jisu ong ha ka gospel yole se habang yos ngeu ya kine ki tin ki bau Jisu ong ki long ki ba snotrem ki long ki ba yang abade phi ban yang persya ya kine baro Henry lada mangama pi ngidon kata ka jingrai na do kada not utrai undon rengkat bat ngi kane ka bau Jisu ong wat kuslai rai na do kada not ka jungpi ba ma pi pinyeng sakhi ya ka karteng ka junga ha kine ki por baro ha kine ki khep baro wat kuslai ngangan le na ka banta jungpi ngangan kren na ka banta jungpi Om don bala ban job banele percaya pi Om don bala ban penjob nia percaya pi namar nganga don rengkat bat pi ngitib ba u Jisu nado kasngi bala khai nga ba pi nado kasngi ba ngila rai ban long ki Kristan ba ngila pla ban long ki Kristan ki khun ki jungu utrai udon hasanda junga ba jungpi unomino yangi ngitib sha ya gane Henry mangi ken ngi no yaw try mangi ken nyimlong kita ki breu ki barai na do kada not gejungi bangin yang sakhi ya ka kerteng ga jong utrai kumbau Jisu ong wat we nyukli ha ka kle jong pi on omdu bad lada ma pi aisha ha kine ki jing jar jong ga jing em ga jong pi ha baro kine ke jing pensoi ki ba phi ya kandu ha ke jing em ke jing phi hi phin yo jing mantai phin yo ya ke jing em ke jing phi u Jisu ong ko hanmen ko para manga ban ma phi ngimla ban yai lai na ki jing ha ke jing em ngimla ban yai lai na ke jing pang ke jing sitom na ke jing jar ke jing sosat jong ke jing em jongi utrai ula pha yang isa kana kepertei om banyo ya kata ka jing em ka basuk kenjai nadu basdang hadu bakut ka jing em klempep ni ha banyai lengba na kine ki baro ngimla banyai light naki dalade hi utrai ula pen I yanga bade pi dalaka jong ka jing em habawan sa kepertei mau bade blei udon ka bor banyai light yakine baro Henry syam lajit banyai light naki ukongu ya ke ke bok pa lamang na benta jungu uyai lengba ya kitoki jingmang jong pa jungu ke bok pa ula bu na benta jungu ba unyat ula yat ya kito baro
Te mga mapiru ngide ban but ya kanuksa jong Kris daladehi. Yole se don na pedeng jengi kiba persang ban yai lag na kine gijing gijing jinjar na kine gijing sutom jong gijing em na kine gijing pensoi kibangi kendu ha gijing em gijingi. Lada mangi ngidon kum kata gijing kwa gijing trang ban yai lag na ki ngimlong ki Kristan ki basisya ngimlong kinong but ki jong Kris. Nama dalade Kris ulai yai lang ba jengki. Te mangiru ngi ha ban yai lag. Hanrei ngim dai banting, ngim dai bansir, ban ya kine barok utrai hi un Kristan yangi lada manga bat mapi ngi IT la de hu lada manga ban mapi hi ngi don kata gajing syania hakabor jungu. Tang kata gajing syania kajunga bat kajungpi, tang kata kajingej bat gajing ya kata gajing gajungi ya utrai kajing IT kajing ya utrai kalong kebadan kam. Kumbau terahi dalade YT yalade ha ubleu kupa wai boriu wala dau sha kat kito gajing sitom ha gajing em gajingu gajing sha kantat gajing sha ban ben gajing sha ban theu gajing sha sempan gajing sha yap halor gading phana u IT yalade ha kupa balamba gajing IT gajingu u yo kabor bat u job ya kito gajing baro tamanga mapiru ladangi IT yalade ha kupa habaro gine gijing gijing jenjar ngila balong kisaki ya kekarteng gajong utrai ngila yo bat ngila yo mat yo lese ha gajing gajungi nadu bas dang ke balang haden gajing yap jong jisu hot khlampet ngi ban ngitip u jisu u job ya gine gijing ha gajing gajung u lengba gajing IT lengba gajing lengba gajing sha jong u ban iro ki Kristan ki banangkong ki balangai hauturai ki bala phlai la ka jong ka jingai ke jungki ki kloi ban IT bat ki la ban job ya baro ki to ki jinge ha padeng ke jingsha martir jingsha ya martir jungki balai hakanokur kom namar ba makiro ki but ya kanuksa jong Kris kila IT la de u kila shania ya ka bor ke jungu utrai lawan ban IT yaki uan ban simti yaki uan ban ibor yaki te mga mapiru ko hanmen ko para hakane ka Sngi hakane ka jing jing ibamanta ngi dai ban tip shai kumba Krisi ula khot yang iban long kinong but ki jungu kumba mangi ngi laong hooj ngan yai but ya metrai haba ngi laong ngan yai but ya me klampep ngi haban long kisaki naga banta ka kerteng go jung trai habaro kine ki jing jinjar kibangi kendu ha gejing gejungi dong ken ngin duai ha trai ma dakas ngi bamanga mapi ngila balong kita kisaki ki basisha ya trai ha pedeng baharo gejing gejing jenjar gejing sosat gejing pensoi ki ba ngi kendu ha gejing gejungi utrai klampep nuan ban Kristan un ban aibor yangi lada mangi ngidon gejing syania hau lada mangi ngidon kata keman sem rai na do gnonot bangangan IT alade naga banta ka kerteng gajung trai naga banta gajung gajung naga banta gajung gajunga hau ngangej hau blei pa badan bor baro nong tau ne muka kentau badau Yesus Kristus ukun mamare jungu utrai jungi ya balapun namen sem Bakhuid ya belakan ke Maria Testi ya besale pinya po Pontius Pilatus lasana nayu layap latebiu ya seki bayap agasti balai nipan ke bayap ulaki sabneng usang sakamon blei pa badan bor baro antawan fa besar ke bayap ngangay daw man sem Bakhuid aga Balang Catholic Bakhuid aga jinsolog Bakhuid aga jima pikipop aga jimi pat keto aga jimi imbom jikut amen Laispa nyopo Laispa nyopo Lay Bakhuid
Mawkhlam tukang skoba Jingai tibangi terwang Wang batu balik benai Bau wajah Tuduwai ko para bagajeng kenya jenga bajong pi kan long mapriang hu nak madu blai pa badan bor baro Sai pedeng jing kenyane jing nak mentah ke jing rong berkencing jung kajeng mantoy yang ibadah Balang Bakhuid jung baro kawai to priang ko try ya gajeng truwa bakantang ya kiba me hukum yang i banai ti kantang hak kerteng jung me bato penlong yang i barabor kiba kongu ya ki hukum jong me khnang ba lang ba ki ne ki jin ai en priang yang i da ke jing expon jong me daw kris utrai jong i Amen utrai don rengkat bat pi Berkabat piru to kan te wela ki danot Kentira ki syau to ngai utrai blai jong i Kai song hok berkate da sha ka long ba song hok bat ka badai ka dai ti jing i bat ke jing penem yang i haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jikut leng ba utrai jing i Jesus Christ ha ba melamon ban panthmai ya ki e baro da ka ba ai ban ta lem yang i da ke jing dapura jung u namar wadla u long hakadur jong u blai pan ban u la pen suda ya la de ba da ka snam jong ka ding phna jung u ulawan rai ke jing suk ha ka prathai namar kata la kentu yu u halor ki e baro ba u ko la long ka thmei jong ka jing em bom jukut ha ki to baro ki ba ko ngu yu u ba namar kata rangkat bat ki angel bat ki ark angel ki khets em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka beneng ngi rwai ki jing rwai ro ya me bat ngi pen bana klem sange Bakhuid to try Bakhuid to beg it by take it down Da kapuram jome Rayo sana syadrong Rayo sana kempu Rayo sana yubleh Ya royu tabawan Maka kuteng try Nembak bertek idam Daga burang jombe Rayo sana syadrong Rayo sana kempu Rayo sana yubleh Da sha melong bu khoj ko try ka thame jong ka jing khoj baro namar ka ta ngi karpa je me to pan khoj pan kan tang ya ki ne ki jing trua jungi dag ba pha ya man sem jung me kum kam jer halo jung ki bakin kala long yangi kam met bat ka snam jung utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no ya u badala ka mon snobha ula padiang ya ke jing sha chutom ula shim yukpu badak baingu ya me ula kedia ya u badal ai hala gisenran u to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga
ya ka ba IT na ka banta jong pi Hakajugur kom enda lalayabam ula shim yokukuri badak baingu biang yame ulai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom chukut ya kaba enpenme na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kachung map ekipop to le ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngai Kata sin bagi balu leuku Pani dia gari kakuri Ipen kajing yap jong meko try Dadadu Namar kata ngi kebapan menta ya kajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yuk pu jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidem namar melenyo yangi kebabit ban yang akma jung me bad ban sakri yame da kebas ngeuret ngi kerpad yame bangi kebayo benta hakamet bad kasna mukres ngi long kiba lapanita li kawe daw man sim Bakhuid tokan mau kotra ya kabalang jung me kabala priang hasatala ke perthai Bato penjanaya ka ha kajing it rangkat bado Francis ukpa Bakhuid jungi walbat marwen yu bishop jungi kakan hun ki bishop bat baro ki lengdo tokan mau ya ki sakri jung me Stephen Wisely renga Lobendro jala kharbe Pilos Sibon Nyota Supriya Yang Rai Elius Shangoy Kibamela khot shalade na kane ka prathai to ai bamaki ki bialong ka we badu khon jung me ha ka jung yap kum ka jung u kin yalong ka we ru badu ha ka jung me pa jung u to kan maulem ru ya ki henmen ki para shen rang bat kan thei ki balyathia da ka pakarman ha ka jung me pat badia baro ki balaklat no ha ka jung isnei jung me to padiang yi ki sha ka jung shai ka khmat jung me to isnei yang i baro ngi kerpad ye me barangkat bad kamria thei sati Bakhuid kakmi jong oblai ujesa Bakhuid ukorem jongka ki apostol Bakhuid bad baro kerukhuid ki blapen snubha yame pateng la pateng ngin long ke babet banyo bantalem ha ge jung embom jukut bad bangin yoro bad pandon burom yame daw kun jung me uji sukris Dau lembat u badhau kan long hame blei pa badan bor ha gijung ye long ka wei jong men sim Bakhuid baro ka borom bat gijung ye ro junam la junam amen habang giduai kan gijung duai ka ba Kristu lai ka yang ni to ken ngin IT la de hu khnang ba ngi la bandan ka ta ka bor ban ye sha ha gijung gijung em jungi bangila balong ki sakhi na ka banta ka kerteng gijung utrai Kok pa jungi ba habneng kalong ka Bakhuid kerteng jung me kanwan kahima jung me kalong kamon jung me ta yangi menta ka jung bang jungi ka bahala ka sngi batama yangi kerangkang jungi kumbang rogi mabi ke beles ne yangi ka jung pensoi hanre da panlai yangi na ka basneu to panlai yangi ngi kerpat ko try na ka jung sneu baro ha ka jung sbon jung me to a jing suk jing sanya ki sngi jungi khnang ba da ga jing rap ka jing snei jong me ngin lai barabor na ga pop ba ngin yo jing da na ga jing jen jar baro kat ba ngi deng ap khmilanti ya ga jing kerman Bakhuid bat ga jing wan pa jong nong panem jungi u Jesu Kris Namar ka jung me ka long kaima ka jung me ka bor ba ka buram chinam ma chinam Kotrai Jesu Kris me balong haki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yiki pop jungi hanro ya ka junge jong ka balang jung me
บัดหากจึงสบนจงเมต่อไอหากายกจึงสุกบัดกจึงอัตลีกไว้กัดกุมกามอนจงเมมาเมอุบิมัดบัสันชาร์จุนอมลาจุนอม Amen. กัดจึงสุกุตรายกันนันบาราบอร์แรงกาดบัดพี Engkau berfiru. ตรงยินยตรวายกดักจึงสุกอีเวหาอีเวปัดจึงสุกบัดพี Ukun lang bro, bebagi dodi boga bertai, dosa sereyangi. Ukun lang bro, bebagi dodi boga bertai, dosa sereyangi. Lang bro, bebagi dodi boga bertai, doai jin sukyangi. หากมีคุณลังบรอดจงอบเลยหากมีบกินน้อยกิปอบจงกับประเทศสุกยังอีกบัชคอดชากันในขจึงเขาไว้จงเอาคุณลังบรอดโอกราดนำชมทักมันรุงกปอกยิงกจงอากันเรชอมกันมกรีกันมันเซนจงอากันสกียาฮีกันแบบสนามคริสกันเรียบร้อยนี้ชาจึงผมจะคุณอาเมน Tremendous number, Chris. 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 Tremendous number, Chris.
Kai si tom ban sha Ya Rab dik pra ban ba Kat bagi ruai kan ram Namar jome Lord Jesus, we just say nak maju me. Iwan ban Iran, Iwan ban penon beram ban mane ya me. Kam ta me kene khidmat ka kapang he. Ba me la yang ni. Nang ba ka jingan lo. Jo nong skam ka jume. Ha ka lo ka jungi. Ha ka jungem ka jungi. Wei. Nang ba ka map ka snam ka jume. Jesus we je ha ka na ka ske. Ini sia banai ti la de ame. Pamen ai borengi bangin laban long kita kisaki ya ka karteng ke jume banging la shem ya ka ka karteng ke jume ha ke jume ke jume atrai ai borengi prashani bangin la ban long kita kisaki bapura ba ke jume Hallelujah man la kasi wan raru ma jume atrai na kunta di reu bapang ke setam para ke smi kha ke juki Ito berangkam ke jengarap ke jume Ito berangkam ke jengkerku ke jume Kerku kerdoya ki baro kotorai Bang makiro ki layo Sagi jume ke jengkerku Kabagi dan kam Ha ke jengem juki Baman lakaski Sachi sen ko jisu Iwan panai di alade hame Keroshan yangi Ai boring Yalam yangi Ten lante yangi Bangila balong kita kisaki Bapura Kakarteng ke jume Klem sange Tongin ya duai Ngikarpat ko bele badan bor baro Baya kito kiba Me ai ka jingkmen Banyo banta ha gijing maya jing blay Men omsha lano ro bakin klat no name Daw Chris utrai jungi Amen. Utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat pi. Ublay badan borbaro unkurku yipi ukpa badokun badaman sem Bakhuid. Amen. Tolay suk it basyakriyo try da kajing emba baha jung pi. Ni sangu yaw blay. Laispa arpu ar. Laispa arpu ar. Ganyai Butya Mitra Duyaram Yaga Gayos Yansuri Jomi Miyai Kodyaga Wadlada Giding Pengkya Iya Libersha Ganyai Butya Mitra Duyaram Kun haman sim Bakhuid Balang babanikong Jumata boroboy Junam la junam amen. And you try Jesus Christ Junam la junam